Ka kyrteng jong nga ka dei Philairi Nongksap, ka shnong trai nga dei na Mawlai North East Khasi Hills District. Bad shane nga sah ha Umlyngka. To ka show te ka biang mo, naduh ki coach ruh kiba coach ïa ngi te ngi ruh ngi sngewtynnat te ban shim bynta ha kane ka show, kane ka show kynnoh mo. Ka long ruh kawei na ki show kaba plie lad plie lynti khamtam ïa ngi ki khynnah Khasi mo, kaba ym pat ju long kane ka show ruh em, ka kham pher na kiwei ki show. Bad sa kawei ruh long ngi shah ban coach ha kiwei ki show, ngi shu leit kumto khlem don ba coach mano mano ruh. Hynrei mynta pat hangne ngi shah hikai mo. Te tang kata hi bad ngi ïoh jingmut mo nang ba lyngba kane ka show kaba ngi ïoh mynta to ngim lah ban tip la ngi jop ne ngi rem, hynrei kane ka show pat ka hikai ka ngi long ka ïarap ïa ngi kumno ban improve mo, ban nang kham kiew na kawei ka rynsan sha kawei pat.